का संयुक्त मेघालय सर्वा शिक्षा अभियान स्कूल एसोसिएशन सेंट्रल बॉडी हपो का जिंगलम उ प्रेसिडेंट उ अरिस्टोटल सी रंपाई हाग खत आर्थिक रंपंग कला उजोर दा का FIR हासादार पुलिस स्टेशन या का वे का फेसबुक अकाउंट थok कबलाशना हाग करतेंग जोंका सेंग खमदायो जिंgbet na ka seng banyalam bakla ya ki patba la keno baya ka nika account la ai kerteng Aristotle si rembai MSSA SA balashna da ukering bard marak habakren shakila thai khubor bat president ka MSSA SA uba Aristotle si rembai ula ong ba uni ubriu bashna ya ka nika Facebook account thok ula pundan kam bakla ya ka kerteng jong u bat ya ka seng uba Aristotle ula ong baya ka nika post lalap ha ka janmiet jong ka khatway terik rempang bat ka nika post kala saprang keleng na kalyang ka MSSA SA kala penrem jor yakum kini ki brio ki badan kti banshna ya ka nika Facebook account thok kabaya lambak la ya ki nohi kai SSA bat kum jo e ki patba nong shong shnong ka jela wan hangni hasada police station Shillong nak pentaban file ya ka FIR halor ka way ka fake Facebook account kabala create da noni bru ba kerteng u kirin bak marak haka kerteng jongka Meghalaya SSA School Association in short masasa bat kum juro haka kerteng jonga kum president jongka Meghalaya SSA School Association Aristotle si Rembai tiya kani ngi nakalian jonga ban nakalian jongi hi kum ka seng ngilap haka por menin janmit te kani ka post kala long viral bha te nakalian jongi ngilawan menta ka sngi nak ban lodge ya ka FIR hang ni for further investigation nakalian jongka police department nalo nang ta shushu hapo jongka ni ka group way no bru ba kerteng kum tengse sangma ula share ka way ka post ka bangi hi nakalian jongka association ngis ngau bangi penrem jor ya kum kini ki jaj post ki ba pen kurmar khamtam ya ki parano hikai SSA jongi ba kum juru hi ya ki nong chong chinong jongka jela Meghalaya hi barok ka way ki nakalian jongi maneng ile ya kren hi bat ki police officer in charge hang ni bangi ong ba dei ban investigate hak bai dei bat kan ka benta dan kalian jongi hi kum ka seng kum Meghalaya SSA School Association ngi penrem jor ya kan ni ka ya kum kini ki jaj post ki ba la bano hak bai kalian ba ta mat yong ya ka association bat kum joro ya ka teng jonga kum president jongka seng te kabaar ngi kwa ban pha ka message baro kino hikai SSA kat kum ka jimbut din jongi last week bat ki official jong education department hakabai dei bat katulop jong benai January nakaliang jong ki official jong education department ki liathu yangi bakila proses ya kani kakam badang hakni ki kendiat sngi kila yo ya ka phone na ka central government ka badai ka third installment bat menta kidang up bakan credit kani ka pisa nak account jong ka central government syaka account jong ka state bat kila ong ya kani mare yo ya ka pisa hakni ki sisngi arsngi kin credit no kin process ban credit no syaka account jongki chaki personal account jong baro kino kai SSA hapo ka jela Meghalaya tingis ngau ba haba nakaliang jong ka department kala le ya ka badon kam kala de process ya ka file hakabai dei bat katulok jongi tekani kalong ka dei tang ban pentho bria ya ka seng jongi kum kino hikai SSA ka Meghalaya SSA School Association bat kum joro ban pentho bria ya ka kerteng jonga kum president jongka ni ka association